ka step ka balakar khu ye pi hagani ka por ngini puson bat nga na ka ktinu blay na ka kitab ka baningkong u Samuel kal nong ka bakhat nyaw kat khat ka basan pau ki ktin ki ba ongkum ni kum tau David wala job yu tau Philistia da ka jing shat mau ba da umau bat ula syo yu tau Philistia ba ula penyap yu ula umdan ka white lam ru ha ka ktiu David hangning yu i ba u David ula penyap ula penkelem ya u koliat u radba jong ki Philistia uba kuma u omdan briustia hapo Israel uban yerengkat bor uban yerengkat renyeng uban yerengkat ke jinghe kat une u koliat hakabala yathu bagi sipai Israel ki ba Israel baro kila ya shifting kila ya pedri naune u koliat ubala perngem yo pai yo pom jong ki Israel uba karenyeng jong u kalong hadu khandai phut khandai inchi bat kata kajing phong jong u haka shadem bat kajing phong nar jong u ka khia hadu sanpon nyau kilo Henry kumnu David ula ban penyap yauni u koliat tang kumba penyap lani ban set ya kasim tang da wei mau bar kajing shat ma ka ei ka buit ka bari ka ei ka bor ka bari na shalendet ka batrai ka jubab ka long ka dei da ka jinget jong u ka baskem ha ublay bat ka jing pla jong ka jinget da ka ktin ka Ukraine persya yo koliat ka Bible ka ong haba koliat ula kren ben yo ublay jong David bat haba ula kop yo David ula tarai kso yo David nama David wan banyale yo koliat tang daw dingdu da ka jing shat mau pada kimau u David ka Bible ka ong ula kren ya ka ktin jo ka jinget persya yo new Philistia bar ula ong me wan hanga de ka white lam ba da usum bat da ka sti ngate nga wan syame ha ka karteng utrai ki pai ublay ki pai ya pom ki Israel ken ya uba mela kren ben ha kani ka sngi ken utrai un aino ya me ha ka kti jonga te ngan syo ya me bat ngan shimno ya ka khli jome nami bat ha kani ka sngi ngan aino ya ki met yap ki pat ki Philistia ha ki sim ka suin bat ha ki mrat klau ka khandau ba ka perthai kan yo tip ba ublay udan ha Israel ba uneu pai lang baro unyo tip au try umpen im da ka white lam lemni da usum Henry namar ke jingeletma kalong ka jong try badun IT no yapi ha ka kti ka jongi u David ula kreni kini ki ktin persya yo koliat ukren yakini ki ktin da ka jinget ka baskem ha ublay ba ka jingjob ya ukoliat bari ki Philistia kamsyong ha ka white lam kamsyong ha ki atiar jingele kamsyong ha ka jing bunpat Henry kadai ka jinget ha ublay bat ka ktin jo ka jinget ka bala kren kum tau David ulait banyele ukoliat da ka jinget ha ublay bat da kata ka ktin jong ka jing pla jong u da ka jinget ba kum ta ulala ban klem ya ukoliat udai ka dur jong u setan kadi ka dur jong ki mensim ki ba pen shifting ki ba pen smith ki ba karhu i jing im jongi kini ki wan persya i jing im jongi don bon ba na pring jongi ni mat i challenge ki ba bon ha jing im ki ba yengkum ki koliat ki jing ki ba yengkum ki koliat bat ki sur ki ba ponjat ki jing pen shifting ki ba pen smith ki ba pen penlong yangi bangin rit mensim bat ha bangi pet bat ha bangi perkhat ni ngothu bangi mlong hakmat kita ki jing hakmat kita ki jing shifting hakmat kita ki bor jong ke jingdom ki bawan persya ki jing im jong ki don ki briu ki balaban khiai ki da kapop la khum la te ki da kapop da ki mensim baman don ki briu ki ba mat ki jing ki bagi sothu ban weng ki jing mla shu ki la longkum ki lumba Henry la yathu ba David haba pet show koliat uyo i shisha yu new radpa Henry David umshim na smith umshim na shifting na mardan ke jinget skem how play bat da kata ke jinget ukren ya ka ktin jong ke jinget persya inu koliat bat kumta David tangda ke jing shat mau bada weu mau kala biang ban peniap yu koliat
bat ka buit ka bari halendet kata ka de namar ka jinget ka bas kem baudan hau blei bat ka jing pla jo ka jinget ka bible ka yutu ha ka kitab jing pen pau khadar ka lenong ba ki riu khut ki job no yauta u setan u nong mudui daga snam ka jong khulang brat bat namar kata ka ktin jo ka jing pla jong ki ka shiti jong apostle paul shek Ephesus nong ka ban riu ka ong tu shimru ya ka white lam jong men sim ka balong ka ktin ka jong play kumno ngin ya kon ya ki koliat ha ka jing im jong ki jing ki bayang kum ki koliat ya ki men sim jo ka jing shifting bat kita ki jing pendu men sim yang ki jing khuslai ki jing shifting ki jing im jong ki bayang kum ki koliat kumno ngin ya persya ki kumno ngin pen kalem ya ki ngin job ya ki ka de daga jinget ka baskem ka bangidan hau play ko mau David unget bat daga ktin jau play ka bangin kren persya kita daga jinget kum ta baro kita kin kalon kram kum ba ukoliat ukolon kram hakmat jom David ubala job yauni ukoliat kum ta hakani ka step kani ka ktin u play ka one shop hi bat kum ta dong in yo ka jinget ka baskem hau play bat ru ngin don ye ka ktinu blay ka donut ba ka shintur jongi par ngin krene ka ktinu blay persya igi jing jongi persya igi jingale persya igi ni shifting persya igi bor ni dom persya igi bor setan kini ki bajuan ban shifting man pen smith ban attack ingi man ka por ngin krene ka ktinu blay ngin krene ka ktin jo ka jinget bat kum tang in yo I ka jing job ngin yo I bo try we le ka twan ka banta jongi doblay unkar khui pi hagani ka step nganduai hagani ka por yo dan pring jongi pi dan haga jing shifting jo ga jing im pi dan pring ka jing do man sim pi dan pring ka jing khuslai ki don ki jing ki yeng ha khamat jong pi kum ki koliat bat pi skotu pim dan lat don lenti shu haga jing im jong pi lani ka pop ka ban khia lani ki jing te jing khu ma ka jing im jong pi kini ki penlong ba pin do jing karmen bat ba pin du men sim bat ba pin skau lanot kop ke jing im Henry ke jinget hau play ba ka ktinu play ka ba pinget hau try kum ta ken ka ta ka ktinu play pin job yo setan ngan duai gini ka por na ka banta gitu ki ba don kam ye ke jing duai ki ba kwa shisha ban yo I ba try un ye le ka tma ka banta jong pi bar ki koliat ha ga jing im jong pi kin kalon kram bat pin long kin nong job compare pilong hakanu ka banta ki jing shem ji ka jing im drive don hakalin jong pi ngan duwa he kani ka por ablay bo pa jongi ba habneng karteng jisu bana nasaret khon jome na wan hakani ka por ban duwa na ka banta ki tu ki ba dan hapding ka jing shifting ha ka jing im ka jing du man sim ka jing khuslai ka jing sukut lat ha ka jing im namar ki jing ki ba yeng ha persya jongki namar ki jing kerhu ti jong setan persya ki jing im jongki namar kita ki thma ki ba bon ha ki jing im jongki ki ba kimla shu ban ya chakmat try nga dwai ni ka banta joki man ai bor ye ki man ye le ka thma de ka banta jongki man plai lut ye ki man ai ki jing job atrai hakaliang ka jongki ko pa jisu ba kodor nga ai ngo yame ba yo sngawi ka jing dwai ni ka por kerkhu ya barok bi sngawi ni ka ktin bat ru ki ba pliang ka ktin jome ki ba ngej hame try hakani ka step hakar teng jisu nga dwai nga pad ki ne baro amen.